To wat ai ba kane ka kitab ka hukum kan jah na ka shyntur jong me. To men pyrkhat ïa ka synñia sngi. Haba mih shabar pyrkhat ïa ka, ba rung shapoh kyrpad, pyrkhat ïa ka, lada me don hangno hangno ruh pyrkhat ïa ka, ka mut ri ïa ka hukum ka jong U Trai. Ong U Blei, bad lada me leh ïa kane, men man bha. Teng teng ngi trei shitom, da lade ngi ïakhun da ka buit da ka bor doh jong ngi, ym myntoi. Salm 127 ka ong kumno? Kaba lehnoh ei, kaba trei shitom, kaba peit miet, kaba thung, kaba leh shitom, lada ka kti jong U Trai kam don. Haleluya. Te hynrei ngan ong ïa phi, lada phi pynsngewbha ïa U Blei, ym donkam trei shitom, shu trei minot lah biang. Amen. Ngan ong ïa phi shisien, ïa kiba ngeit, kiba mynta ba la wan ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist, ong ym donkam ban trei shitom, shu trei minot. Ym dei ban thok ban shukor ban lamler. Trei shitom mut ka dei tang ha ka Old Testament. Hap ban trei shitom durut. Hynrei kiba ngeit, kiba shaniah bad kiba ngeit ha U Jisu Khrist, trei minot, trei bha. Haleluya. Phin ïohi ka jingkyrkhu jong U Trai kan wan. Ka daw jong ka jinglutphut, jong ka jingsyrwa, jong ka jingim, ka dei kane. Naba phi khlem sngewnguh ïa U Trai, phi khlem sngewnguh ïa U Blei, bad ba phi ju tuh ïa U Blei, phim ju ai sha U Blei. Ka jingbym sngewnguh, nangta ka jingkhapnap ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Kane ka long kaba donkam palat ba phi dei ban sngewthuh ki khun ka jong U Trai. Teng teng, peit shane, ngi la duwai Trai kyrkhu ïa ngi bylla ka sngi. Trai u la kyrkhu ïa ki, na la ïoh shibun ban ai sha U Trai bynnud ni. Wat ïa kawei dei ba 10 ruh ni, no. Ïoh 10,000, ai noh ïa U Trai 1,000. Ani la bun. Ai noh 100. Teng teng ki ju ong ïa ka ktien ni, ym donkam ai kawei na 10, shu ai kylluid. He? Ai kylluid. Nga ju ong ïa phi, wat nym ong kylluid namar ka ma palat. Teng teng wat ïa kawei na kaba 10 ruh kam phim pat lait, ai kylluid kumno phi ong. Kylluid kaba mut lai shah ïa kawei na kaba 10. Teng teng briew sngewthuh bakla shim kabu. Ngi ai kylluid, haya jingai ei te ai kylluid kein. Nga ong ïa phi ïoh 10,000. Ai kylluid kata ruh tang 200 tyngka ai kylluid. 800 ba dei hei. La tuh. Teng teng ngi pyndonkam bakla kylluid, ju ong nga khapnap nga. Ni nga bynnud nga. Suk bha, Blei tip ïa kata, nga ong me khapnap noh. Hynrei ban pyndonkam bakla ïa tai ktien kylluid, hynrei tang ïa kata kaba dei ban hok ban siew ruh ym pat lait ïa ta kylluid kumno kein. Lada kylluid te 1,000 de ai noh 3,000, ta dei kylluid shisha kein. Amen. Te hynrei phi ong kylluid tang ïa katu kaba dei hok ban ïoh, ka dei ka jong U Blei ruh phim pat lait, te kylluid kam dei. Amen. Dei ban sngewthuh. Teng teng ngim don ka jingsngewnguh ïa U Trai kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, u la kyrkhu ïa ka trei ka ktah, ka bylla ka sngi, ka thung ka dep, ka kamai ka kajih, ka kam ka jam, ka kam kaba U Trai u la ai u la kyrkhu. Hynrei haba ïoh pisa ba dei khlem kynmaw ïa U Trai. Ai te ai kano. 10 tyngka. Te U Blei u ong. Shu ong ba dei U Blei mo, Blei jong U Blei babha. Um dei u briew. Amen. Ba da dei u briew ong haei, katu shiteng pat de haei. Hynrei U Blei um ju ong kumta. Hynrei u peit ïa ka dohnud. Amen. Sngewnguh sha U Trai. Haba U Blei u la kyrkhu ïa phi, sngewnguh ïa U Blei. Nga kynmaw nga ju kren ïa kane, i madam ha ka por kaba ngi don ha ka jingpule, i ju kren ïa kane. Wat nym misuse ban ai sha ka kam jong U Trai. Wat nym sngewthuh bakla, wat nym pyndonkam bakla. Wat nym pyndonkam bakla ïa i ktien kaba nga ong ma nga ïa phi mynne ruh. Ai kylluid. Kaba biang ka ong ai, te ngan sa ai. Ïa ki jingthew, ïa ki jingthew, ïa kajuh ka jingthew ba la thew, yn thew pat ïa phi. Bad ïa kita ki busta, ki byrni ba la kyrïah, yn pynphai ïa phi. Lukas lynnong ba 6, di kita. Amen. Haleluya. Peit shane. Blei u la kyrkhu palat ïa ngi. Shu ba ngan ai nuksa phi la ïoh 10,000 man u bnai. Ai U Trai 200. Sa khmih lynti ban ïoh jingkyrkhu shibun. Ïoh shano? Kwah ban ïoh jingkyrkhu shibun ne bet shibun. Haleluya. Phi bet khyndiat phi ïoh shano? Leit puh pynthor, pynthor ban ïang tang shitin pawa phi ong ngan ïoh 10, 20 pyrni, ïoh shano? Dei ne em? Phi kwah ban ïoh ita dei bet lai tin saw tin. Haleluya. Bet bun te phin ïoh bun. Bet khyndiat expect ïa kaba bun lamler. Phin ïoh ei ne ei. Namar ba U Blei u peit ïa ka dohnud. Bad ngan ong ban pynshai phi hangne, bad lada phi sngewnguh ïa U Trai ba phi ai ruh wan ym leh. Ni, ni, leh ym te. Ai ni, ai re ni. Ai na mynta ni, sa ai te u ban wan ni. Ni leh ym te. To ai la ai. Da nai ai ruh kajuh. Haba ka dei ka jong U Trai, sei beit, kane ka dei ka jong U Trai. Ai beit sha U Trai. Khlem jingkhñium. Paul u ong kumno sha ka shithi sha ki Korinth. Kaba U Blei u pdiang lane u sngewbha ïa uto uba ai da ka jingkmen. Haleluya. Haba phi ai sha U Trai ai da ka jingkmen, ong, Jisu ba ïeit nga ai nguh ïa me. Me la kyrkhu ïa nga, peit nga la ïoh shibun pisa. Shim noh ïa me Jisu shiteng. Haleluya. Phi da ai kumta lei ong U Blei, peit, kitab Proverb lei ong kumba phi ai kylliang ïa U Blei. Ai kylliang ma phi ïa U Blei. Haleluya. Phin ai kylliang ma phi ïa U Blei. Un pynphai U Trai ïa phi haduh ba phi ong, yn ym ñiam jaka shuh. Amen. Teng teng kane hi ka dei kawei ka jinglut phut ka wan ha ka jingim, namar balei? Phim don te ka jingsngewnguh ïa U Trai. Phim don ka jingsngewnguh ïa U Blei. U Blei u la ai phi ki mat kiba koit kiba khiah, la ïoh bylla katba mon ban ai sha U Trai ruh khlem don. Khlem don kata ka jingsngewnguh ïa U Trai. Bad ngan ong ïa phi, kam shong eh tang ïa ka pisa ban ai sha U Trai ïa kawei na kaba 10. Ka por jong phi ruh. Dei ne em? Kawei na kaba 10 ka kren ïa ka por ka jong phi ruh. Teng teng don de ki briew phah tang ka pisa. Ai tang ka pisa sha U Blei, hynrei ka por pat de khlem ai sha U Blei. U Blei u ong ngam donkam pisa, nga donkam ïa me. Haleluya. U Blei u donkam ïa nga ïa phi, um donkam ïa ka pisa. Bad ngan ong ïa phi, lada phi la nang ban ïeit ïa U Trai, ym don jingeh ban ai pisa sha U Blei ruh. Te hynrei u briew um pat nang ban ïeit ïa U Blei, la lah ban ai shibun shibun ka pisa, hynrei khlem ïoh jingkyrkhu ei ruh em. Amen. Ai ka por jong phi ban leit Bible study. Ai ka por jong phi ban leit jingïaseng. Ai ka por jong phi ban shong ban duwai ban mane ïa ka kyrteng ka jong phi. Ai kawei na kaba 10 sha U Trai. Amen. Teng teng phi ong, ong nga la ai te pisa shibun shibun khlem ïoh jingkyrkhu. Nda kylli U Blei ong, em, me khlem pat ai. Blei kwah ïa ka dohnud, kwah ïa ka por ba ngin ai sha U Blei. Ban shong, ban pule Baibl, ban duwai. Haleluya. Te ka dei ka ktien jong U Trai. Don bun ki bynta na ka ktien jong U Trai, nga pynkynmaw tang ar tylli ki bynta na ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban thoh. Na ka kitab jong Malaki lynnong kaba 3 dkhot kaba 8 haduh kaba 12. Nangta na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16 dkhot kaba 16 haduh kaba 17. Kine ki dei ki bynta na ka ktien jong U Trai kaba phi dei ban sngewthuh. Don ka dohnud ka jingsngewnguh ïa U Trai. Amen. Bad ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Phi la ïoh bylla shibun, lada phim ai, nek. Phi long zero. Phi dam ïoh ei ei, namar U Trai um shym sngewbha ïa phi. Kata phi nang ai, phi nang sngewbang. Trai u nang kyrkhu bun shah ïa phi. Amen. Ka jingkyrkhu jong U Trai kam dei shuh tang ïa ka bylla ka sngi, ïa ka koit ka khiah, ïa ka jingsuk jingkmen ha ïing ha sem ka jingim ka jong phi. Amen. Peit, hangne na kitab Malaki ka ong, me la lute ïa U Trai. Hangno la lute? Ha kawei na kaba 10. Kynmaw ma ki khun jong U Blei. Ngan sa kren ïa phi kawei ka sngi shaphang kata kawei na kaba 10. Hynrei nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi hangne. Phin peit ter ter kane ka bynta ha kato ka lynnong kaba 11 ka ong ba, lada phi la wallam ïa kawei na kaba 10, U Blei un da sneng ïa uta u ñiang bymduh. Haleluya. U ñiang bymduh u dei u Soitan. Uba phi khlem ïohi, u shu bymduh, u shu pynsyrwa ïa ka ïoh, ïa ka kot ka jingim ka jong phi. Katba ïoh, shu lut phut, shu syrwa. Namar balei? Namar phi phim ju ai sha ka kam ka jong U Blei, phi ju khapnap, ta ka daw ka don ka jingsyrwa. Iwei i para jong ngi ma, mynnin ngi ïaleit Shillong ngi shong kali ngi ïathuh khana ïa kane, u ong mynshuwa lada ai pisa i mei i pa ngam ju ai kawei na ba 10. U ong nga da la pynpra itu ngi shu lut phut ym ju dap pisa. Man ka por shu pan pisa beit ïa i mei. U ong naduh ba nga la tip, u ong pleng, u ong nga realize ïa kane, u ong pleng imat ba ngam ju ai shuh Blei. U ong naduh ba nga la sngewthuh, u ong la ai pisa i mei 500, 50 tyngka, u ong 50 tyngka nga la buh lypa, u ong mar pynlong Bible study jingïaseng nga ai beit. Teng teng nga ai tam noh ïa katu. Nga ai noh 100 tyngka. U ong nga pyndonkam ïa lade tang 400 tyngka, u ong ani ka shu neh pyn pisa. Haleluya. U sa ong pleng da kohnguh ïa ka ktien jong U Blei best palat. Amen. Haleluya. Kane ka dei ka jingshisha ka jingim ka jong ngi ki khun ka jong U Blei. Malaki u ong ba ngan sneng ïa u ñiang bymduh lada phi wallam, lada phi nang ban ai sha ka kam ka jong U Trai. Peit shuh shuh na kane ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16. Ngin ïa pule khadduh ïa kane, ngin sa ïa duwai noh kane ka por. 16 dkhot ba 16 kaba ong kumne. 16, 17. Ngan pule tang ine kiba i mynta iba khadduh mo, i pat iba khadduh ka dkhot ba 16 kaba ong. Hynrei kin ym ïa paw thylli keiñ ha khmat U Trai. Man la u briew un ai katba u donbor, katba kum kata ka jingkyrkhu U Trai uba U Blei jong me, ïa kaba u la ai ha me. Peit, kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba U Blei u kren ha Moses, ba Moses ba un kren ïa ki khun Israel. Peit shane. U ong hangne, mem dei ban paw thylli ha khmat jong U Trai. Amen. Kaba mut, ym dei ka jingduwai ka jong phi. Hangne men ym dei ban paw thylli ha ka ïing jong U Blei. Haba leit jingïaseng wat nym wan thylli. Amen. Phi dei ban don ka dohnud jingsngewnguh. Baroh shi taïew U Blei u la kyrkhu ïa phi. Phi ym dei ban leit thylli. Thylli hi mynne. Pan lang ïa u para man, paralok te. Ai lang 10. Shu ong ïa utu u paralok ïa pynnoh ma phi ruh biang em. Pan ïa utu u paralok sa noh ma phi. Ka mut shu kwah burom ba ïohi ba phi noh. Ym don jingmut. Amen. Haleluya. Wat nym paw thylli ha khmat jong U Blei. Lada phi leit ïing ïathoh, khawai ïathoh, lane lada phi leit ïing birthday jongno jongno re. Ani katno jait, nalor ka present, shibit me ïa khublei ruh hap pynkham biang. Dei ne em? Te haba leit ha khmat jong U Blei na shi. Hynrei ba dei hangno hangno kaba phi don, ha ka jaka ba phi don ka jong phi. Amen. Wat nym paw thylli. Sngewthuh. Hynrei ban leit ha khmat jong U Blei ka Baibl ka ong, wat nym paw thylli. Amen. Haleluya. Teng teng kine kiei kiei. Teng teng ngim sngewthuh. Te ki dei kine kiba block ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngi dei ban don ïa ka jingsngewnguh. Peit, nga ong ïa phi, ka jingai ruh kam dei kaba phi shu ïa bud tneng. Amen. Ïohi te wei ani u thep 500 ani. Nga ruh nga thep se. Ym don ei ei shuh ha ïing te ba don sa tang te 500. Oh, namar kwah kwah thep te 500. Kam long ban leh kumta. Peit hangne ka ktien jong U Blei ka ong, U Blei u ong kumne u Moses. Men ai, to ngan pule. Man la u briew un ai katba u don ka bor, katba u don ka bor, ka mut katba u lah. Ym dei ban ïa bud briew. Haleluya. Lada phi lah tang 1 tyngka ruh haba phi ai ïa U Blei, tang katu de phi lah. Phi bylla tang 1 tyngka te shi taïew. Te leh kumno? Ne, phi kylla, phi bylla 2 tyngka te phin ai noh ïa U Blei 1 tyngka. Amen. Te phi lah tang katu te nai sngewrem haba phi ai 1 tyngka. Amen. Phi sngewthuh ne em? Kaba mut, kaei kaba ka ktien jong U Trai ka hikai hangne ka long, ngi dei ban ai ïa ita i bor iba nga nga don, nga nga lah. Utu uwei te u ïoh shibun shibun te u ai kano, u ai jingainguh shibun shibun. Ngim dei ban ïa bud lang, namar nga ïohi don bun shisha ki briew. Ki ong ni pastor sngewrem, sngewrit mynsiem, teng teng da leit jingïaseng ruh sngewlehraiñ. Balei ïoh? Ni namar ba ta kein da ai jingainguh sawa eh ni. Sawa jam. La ïoh krong. Ni ngi shu lehraiñ, pastor ong. Wat nym shu lehraiñ. Haba phi ïoh tang kata ri sawa. Lei lei. Blei peit, lada u peit ïa ka dei ka kynthei, kata ka damli jong ka kynthei Blei peit ïa phi. Haleluya. Nga ong ïa phi, lada phi bret blup haduh ba da katu ka pla phi sa kwung ruh. Nga ong ïa phi, lada ka dohnud kam don, U Blei un ym pdiang. Amen. Tang kawei ka long, la phi dei ban don ka dohnud jong ka jingsngewnguh, ka dohnud ban nang ban ai sha U Trai. La katno katno ruh U Blei u pdiang ïa kata kaba na ka dohnud jong phi. Haleluya. Bad lada phin leh kumne, u ong, ngan sneng ïa u ñiang bymduh. Ka mut ïa katu ka jinglutphut, ïa katu ka jingsyrwa ha ka jingim ka jong phi. Amen. Lada phim ngeit ïa nga ruh, to ngeit ïa ka ktien jong U Trai. Hangne Malaki u ong, to leh kane, sa tynjuh seh. La ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ki bneng. Haleluya. Lada phi la leh ïa kane, sa tynjuh. U Blei um ju kwah ban tynjuh ïa kano kano. Hynrei tang ha kane ka bynta u ong sa tynjuh. Lada ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng, ngan da theh ki jingkyrkhu ïa ka jingim haduh ban ym ïam jaka shuh. Amen. Ka jinglutphut kan ym don shuh ha phi, namar balei? Ba phi la nang ban ai sha U Trai, U Trai mynta u ïaleh na bynta jong phi. Katba phi nang ai, U Trai u nang kyrkhu. Bad haba phi ai sha U Trai phim ju pang mynsiem lano lano ruh. Katba phi nang ai ka nang kmen ka mynsiem. Te hynrei da phi leit ïew man, ïoh thied bakla ka sopti, pang khui ka mynsiem, dei ne em? He? Ïoh thied bakla ka rong hangtu, sngew kumba ka la biang palat, wan na ïing ka khlem ïahap, phi khui ka dohnud pang. Amen? Pang la ïoh. Bynnud ka dei ka pisa. Hynrei ba phi ai sha U Blei, ym ju ong, "Ong, ïoh ai bakla mynne." Ym ju ong kumta, katba nang ai nang bang. Haleluya, Blei un kyrkhu. Peit, ka daw jong ka jinglutphut, ka jingsyrwa, kynmaw ïa kine ki lai tylli ki point. Ba ngi dei ban sngewthuh ki khun ka jong U Blei. Beh ïa u nongbymduh, ïa u nongtuh uba dei u Soitan. Kaba ar, kaba ong kumno? Sumar ïa ki hukum, ïa ki aiñ jong U Trai. Nangta kaba lai, sngewnguh ïa U Trai bad nang ban ai sha U Blei. Amen. Trai un kyrkhu, Trai un ïarap ïa ngi ha kane ka por kaba ngi don ha kane ka jaka ban shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Nga khot ïa ngi lang baroh ha kane ka por, tang ngi leit ban ïa ïeng lang, ngi leit ban ïa ainguh lang ïa U Trai.